Shabaro ki bade ki YouTube content creator phitip nem nang na shakman kin sa he kansan ki jingkhen jong ki views ha ki video jong phi la ki de ki long video ne ki shorts video ne ki live video ro telada phide ki content creators naga naga YouTube snap bhaya kane balada phim de ru kane kan long kum ka knowledge la ka jingtip ya phi ngatharai la bun nap deng jong phi ki bade ki content creators naga naga YouTube phila yo pdeng ya ka to ga mail mo ka ba ka YouTube kadang shusen dang shen kata ka mail ka de ya kane ngaru ngala yo pdeng ya kane ka mail Haka nega mail ka YouTube kalapan bena ba kalapan mi saka nega wake update ne ka jing pen kala haka system jangka kata haka jingkhen yaki views la ne ki view count hagi video jangki creators kata ba ka YouTube kan khen view ben what yaki to ki nong page ki basuan page tiak bat ki balik page no shawe tang hapo si second ro baro shikato haki long video em kan nega YouTube kam ju a jingkhen view re yaki to ki bajuan page tang kato ane seconds bat ki ba skip no shaki weki video lada ngasu anuksa ka YouTube ka ju khen view tang ya uto unong page upage hadu kumbalai peu second channel te ka YouTube kan khen chi view hakataga video yaki ba page hapo khatsan ne si peu second siapo bat ki ba skip no shaki we pat ki video ka YouTube kan penrung haki views yakum kita te hadin baki la pentrekam ya kan aga update am te ka YouTube kan second view no what ya kito ki view ki basuan page tiang lane tang si frame hakatoga video jang uto content creators hagi jing si am kane ka YouTube ka sedang ban pentrekam nadu menin snem handre ya kane ki pentrekam tang haki shorts longkum haka Facebook bat ka Instagram piju iam haki views jang ki reels jang ki Instagram ne ka Facebook kiyo ada ki million view de kadau kade ba lada pisu scroll ya gitu ki reel ru em lada pikum yu i ya gitu ga reels hapo si second ru kila pendrung haki views na kata kadau pi haki reels jong ki Instagram ne Facebook ki pen i da ki million views lada de kata ga reel ka khamyan ban yo compete bat ka Facebook ban Insta ka YouTube kala wan ra ya kanaga update thmai ba kanaga YouTube ru kan khenjing khen yakum kita ki jet views bat kanaga mail ba kila sen kade ba kai thu ba kan pentrekam nadu ki long video ki shorts video bat ki live video ru na kata kadau nga menebas dang banang ne sekmat kin he kan ki jingkhen jong ki views haki video jong pi kane ka jing he jong ki views am kala ban ajing to yaki content creators khamtam yaki to ki creators ki badang rin phitim baleng ong gumta bun sin ki judon ki nong page ki jutre ban wan page yaki video tang na ka daw baki i baki bun views hakataga video kata kade ka psychology hangi ki brew te kumta kito ki bapli ki badang rit ka channel jong ki kisa kantai no namar baki duna ki views haki video jong ki Tekum ta ya kena updates lai itu bakin sedang pan pentrekam naduka arpsa trik jong une ubnai agos hadin bakila pentrekam ya kena update sam kandon ka jinge per haki views jongki video jongi te kene kala ban kring ya kinong page ban wan page yaki video jongi te hang ne phila ban yakeli hato kene kan yarap ne ban yo kloy yaki watch time em kita kijat views kim don jimunto yaki watch time Namar ka YouTube kala itu syai haki rules jongka baki ba apply ya ke monetization kin haban yo ya kita ki qualified watch time na ki engage views ki engage views kemud ya ki kenta na ki minutes ki ba yo na ki nong page ki ba pelut kenang ya ka por jongki na benta kito ki video jongpi kata kemud la kumno live second channel ka YouTube kan ken ya kita ki minutes kum ki qualified watch time tekum ta kita ki views ki batang hapo seconds kin am aji menta ya kanaka watch time Teban page ya kita ki engage views lana ki real views kata pinha ban late ha ka advanced YT studio analytics kata how browser tehang ne phila ban ya kelipan kato ka autoplay ki ken views nem ya gitu ya kane te omla bha ban pentikna handre katkum ka jingi thu jong ki authentic source ki ong ba kato ka autoplay ru kin ken bet lana kin pendrung bet ha ki views te saya komen hang ne harum pisngau biang nem ya kane ka update semai jong ka YouTube ngatharai kane ka jing batai barit jonga ya kane kan ajing tip ya pi ki content creators ki bompat tip ne sngau thu ya kanega updates ya kito pat ki parlok ki baju up bangan penmi video ki bangan batai sepang ki phone ngatip ba pihak mi lenti bangan penmi video namar labun ki phone thmai minta ki dang si penmi handre habangai i ya ki features jongki bat kador jongki kapen isra ya nga bat ngam sngau mentoy ban batai ru namar kador bat ki kam jongki kim ya hap se ru te phila ban i hang ne wadda kito ki model ki ba kham ibit kador bat ki features jongki ru menta ki la ya pen ki dor lun Tekum ta wat yasngau banga klem wan ra video syapang kipon hagi negi sngi kana gajing long jong kana ga use smartphone em kandang yai pten kumne bat ngendang yo i arsha ya kana gajing kyu dor jong kipon nang ne sekman tekum ta ya long pikir bha ya kipon jong pi lada kidang yai ngaru menta la long careful bha ya kipon jonga menta gisngi ngati yang yo ka hab bat pat lanes new hakum kini gisngi ba kyu dor jong kipon dengan sepersyang hi ban penmi ya ki video jong kipon ki banga ibit ka dor bat ki features jong ki Tenang ya pen i ka support jong pi ya kena ke channel kenang bangan nang yo motivation susu ban nang ya pen mi ki video nang benta jong pi tengin yesem hagawe pat ke video junga kublai sibun